Kaseng Congress kabadai kaliang persya kan amshim Bynta ha ka all party committee kabla thau da ka Sorkar jilla ban bishar ya kamat kabede bat ka jing terwa pentrekam ya ka project snar lentirel ha ka jilla ka Congress kala Kyntait halor kani da ka baong ba ka dei tang ka jing le minle ka bathmu ban pin I ya ka Jingiawer Bynta lang jong baro kat ba ha ka jing shisha ka Sorkar ka ya le ban pin hap ya ka jingket khli ha ki wei ban shim ya ka rai namar ba kamla le AA hi daladi ka Congress kadai kaseng kabaar kaban Kyntait hadin jong ka jing bam tre don Bynta ka Voice of the People's Party ha ka jing alang jong baro ki seng sang perthai. Why should the Congress participate in each and everything that they feel as if they can't handle on their own? It just shows their weakness. They've been given the mandate by the public at large to run the show. They should run the show on their own, and we will see if it's right or it's wrong. But to form an all-party committee, what do they mean? It's just a hogwash, just to whitewash everything else and just to show people that, look, we're trying to involve everybody. So if you want to involve everybody, then involve everybody in everything. Don't just involve in one agenda or the other, which you feel as if you're on sticky ground. That's not acceptable, right?